Testo menta perlok ngan berak ikan ia kawai dia ka video ka ba kampla naki video hangnya ngabu likely ki nuksa ya ka ba phin saya komen haki komen ya ka kabangan sekali kani ka po kabangan perkat ka jinglong driu hi ngidon kam kini likely ka jing im kat kum kejuk start ka ba menta kini ki likely ki ngalabu hang dia ki don kam baha kan syut ho ipi kan dia ka ka kot pule dang le ka kot ban tho ban tar ban yo jing nang jing start kan dia de ka dei ka tien ka jong uglai ka bible hang dia don sibun ki jing start ki bal kam kra ban ye kan dia te kan dia de ka wei ka dei ka mobile phone te na pedang kini lightly kano ka ba kam koridor sa jubat yang hapo ki komen laka kam koridor kan dia na laka kam koridor kan dia na laka kam koridor kan dia na saya komen ya kata laka yang junga ngan juba saya juba hi ngopi ko ki ba ka ba kam koridor na pedang kini lightly saya tho yang tang ta ngin saya kenduk biang